kublaya pi warok ki pralog ki wasnyaw suk wo pach ki video how new channel te hakani ka video kwa open snyaw chapi wa uya klam biang ka US wa ka Iran hakasen wa ar wa yudor ka thma haprdi yong ki dejan kut ko kat wa ka thma haprdi ki Hezbollah wa ka Israel wandang peteng ko te chwa wo usdangi hamda mu ye subscribe your new channel we knyon how to bell wa mai tu khnang wa yo peteng cho cho phi yo ki video wa thme we le uman phe ki wanang kong uyo ki video te tons dangi hadin wa maham ka China ya ka US we cha liang na ka Iran hey yato wa iwa khang ka US ya ka Strait of Hormuz nin kasngi u Donald Trump da pen bana u wa wai no ya ka Strait of Hormuz we khang de uka de wa ong wa da to por u wa ya ka permanently we iwa phla to wa ong u Donald Trump wa da wai u ya ka nei benta ka China de wa ong le wa da comment ba u president ka China kam wa man ka te nei liang u Donald Trump da ong u le wa da wai u ya ka nei benta ka China we kam jo le nei benta ka pthai hi bro ka wi de wa pteng wo ong wa nei ni chakmat njia de kam te da ong u le wa ida wa wai u ka ya ka China nei bha da tip tikna u wa ampha tiar thama ka China ya ka Iran da ong u le wa daw kdung bha u president ka China ya u manda poi u cha China we kam wa man ka te ka US wa ka Iran da pen khre ki wo ya kalam ya suk ha ka sen wa ar we he ya to wa ini u Donald Trump da bo u ar tali ki kandon wa nang kong to u wa ya ka Strait of Hormuz full ne wa ar wan to u embor ki he ka Iran ki wa wan ya kalam full ne na ka Islamic Revolutionary Guard Corps hey wo padiang ya ka offer namo u finalize ya ka wan ka agreement ne ka deal u Donald Trump da ong ule wa ka thma hapardi ka US wa ka Iran da jan poi no ko chawakut we Muslim hide da kud hi ko nei bha yakalam hapardi ka US wa ka Iran hakasen wa ar da jan hi we yi ko uman pen hakini ki ars ngi wo wan ha Pakistan la ne ha Europe we ini waro da jia e nei da wale bha we kre chitom u Army Chief Marshal ka Pakistan u Asim Munir we da ong u kamni nei bha u Asim Munir walai chateren yo pen po ya ka message he ya to we yakalam ya suk hapardi ka US wa ka Iran hakasen wa ar we u Donald Trump da ong cho cho le wa memkam di upten ne extend ya ka ceasefire wa ka Iran nei bha ka thma da jan poi ko chawakut u president ka Iran nin ka sngi de ikublei u yekin rutali kiri wa kan thup ya ka Spain China Russia Turkey Italy wa Egypt kat wa percha ki ye wa hir thma ka Israel ya ka Iran te kopsar ka tu upoi sakhiat no ka thma hapardi ka US wa ka Iran chawakut tang wa ka thma wan hapardi ki Hezbollah wa ka Israel nang jor ko kat wadang mi kisngi we nin kasngi ki Hezbollah da set ki kamwale phau tali haro ki rocket cha Israel we ka Israel le da set ka la ko ye ki tha wa ema South ka Beirut we ini da jia i Maria dep ka Israel wa ka Lebanon wo yaklam yasuk hakasen wanang kong hadin da ki paus nem ha Washington we ini boro da jia i kadwa ki Hezbollah da percha ki ye iti i yaklam ka Lebanon wa ka Israel iwamut ka Lebanon da kwa yasuk ko wa ka Israel tangwa ki Hezbollah wanang kwa thma bai ki tadu kini don hiki wa kwa open snyaw chapi ya subscribe we like ye ki video khanang wa yo ten cho cho phi yo ye ki video wa thame khuble chi